habang ngipet kelang sodong cakap pertai ngisiam sibun ki badan hang ne hapa pertai lakadai kabala dan lupa hapa kamariang lane lakadairu da kabalasna da ubriu hawat kini ki barok ki balasna da ubriu ki lamei hang ne hapa pertai ki long ba itenan bat ki ba pen ipu ipieng ru ya ka pertai namar ka jingla bat ka jing start jok benriu ha ka ne ka jok ka bamenta ha ka bala dangi pen ya ki jaka ki puta kiri ki bala kiwa saprang menta ka ne ka jok ka bamenta ngisiam ba kita kiri kila bansna bantau ya ki jingtai ki bahe lane ki nog kenjatiar ki bahe bat ki ban ai jing mentoru nak benta kari joki bat kum taru ha ka ne ka video ngapan ia phi ya ki katuk ane telipan ki badai ha ki lancong ka kali ki engine ki bala thau do ubreu bat ki bahe bat ki barat bat ki bala pundan kamru nak benta ka jing dan kam chong ubreu kene ka pick up truck kene ka pick up ka bahe do tam haper thai baro ka wei kane ka pick up truck kadan ya ka jinghe ka bahado sipau sha ban ya ka to ka pick up ka baret ka balang normal ya kane ka truck la phasna karpang da unewe ubreu ubadai na po kilain aram uta ubreu la tep kerteng da uta usyik ahmad une ubreu la phasna karpang ya ka pick up truck nakadaw bau kwa ban pin kelaying hapo kate ka pick up truck ka kerteng jangan ka pick up truck latip kerteng kum kata ka Dutch power wagon kane ka pick up truck ka bahado tam kadan hado kumba south liki kamera ki bahe hapo kate ka metjangka bat hapo kita ki south liki kamera lajan long tik kum kaying ka basyang basa ki beriu hapo karingkau kene ka wik kali ya ka balatip kerteng da kata ka Jayan Hama bat ka badan tang hapo kari UAE hapo ka nang ba Dubai ha ka bala day try da ki khun sim jong kategori UAE kane ka kali ka day artat ka chat kali jib ha ka ba ka day ka ba hedu tam haper thai baro ka wei kane ka jib Jayan Hama kadan ya ka jing jrang na syapo sedusya jrang hado kumba at huai phut bat ka jing jrang na khmot chadin hado kumba sauphnru phut bat ka jing yar hado arphau phut kane ka jib lada ka yad ha ka surak tulin sru tang kane ka wik kali lakhap nge alot ka surak henrei ka ba biang pat kalong baki kali kiwe kila banyat na syakrum bat siempas ya kane ka jib kane ka bait pan kadai ka bait ka bahedu tam haper thai baro ka wei kane ka bait kadan ya ka jinghe ka bahadu sansha banyak ki bait banyak kiriu pai ba ka kirteng jakane ka bait latip da kata ka Leonhard gun bus 410 henry ya kane ka bait lasna artat ru da kane ka company Leonhard bat kane ka company kadai napo kari Germany bat ya kane ka bait menta la ban syam hi tang hapo kari Germany namar ba kari Germany ka klem supply ya kane ka bait syabari jongka kane ka bait ka danru ya ka jingkia ka bahado ndreuspa sanpau kilo bat kumta ka syam janjaru baki breu ki ba klem pat training shwa haswa baknya ya kane ka bait lada kimle training badan kam ban training shwa ban la ban penya ya kan ka ban control ya kan ka ban ka ba hedu tam haper thai kane ka wei kalipan ka bade ka truck ka dayartan ka truck ka ba hedu tam haper thai baro ka wei yakini ki truck dampa latip kertang da kata ka bias 75710 kini ki truk dampa kidan ya ka jingjrang na khmot chadin hado kumba arphau meter
bat yaka jingjrang napok kendau sejrang hado kemba pramita bayaka jingyar pat hado kemba kendai mita kine kitrak kidanru yaka jingkia kaba hado laispa nriu pautan bat kila pat bankit hado kemba saulak tan kimar kimata bat yakini kitrak lasnaru daka company napa kari Rusia bat kata ka company Bilias kane kawe ke JCB kadai ke JCB ka bahedu tam haper thai baro kawe latip kerteng dakata ka T-Rex RH 400 kane ke JCB kadon ya ka jingkia ka bahadu kendai Spartan kadanru ya ka jingyar ka ba kendai mitar henry kadan pat ya ka jingjrang na kendau sejrang hado kemba sipau mita henry ute ujing khat jong kapat udan hado kemba khatwei mita bat kane ke JCB kala ban lot ya ki kendau ya ki mar ki mata na ute ujing khat jong ka hapo katrak hado kemba sanpau cubic mita bat ya kane ke JCB lasna ningkong na dos nam siajar kendai spa kendai punyo hapo kari Germany henry menta kene ke JCB kala sapriang pat haki kelang saudong congka perthai hadin bakari Germany kala de bon teli ya kene ke JCB get mau klongkendau naka mariang tekat to swang lada ban batai halor jong kine ki tiar gitar ki mesin ki kali terter ki bahedo tam bat ki bala banlap na kelang sodong cakap perthai tekat to shwa bat hado menta lada phi sautanat ya kene ka video sobha like ya kene ka video bat da subscribe ru ya kene ka channel na ka menta kito kinang pai ki bat themai khna ba kinyai ya kum kine ki video hakisin ki por ki bandangwan bat da share ru ya kene ka video lada phi kwa baki parlok jong phiru kin tip lang syapang kane ka video kene gawe ke mesin ka bahe bha bat ka blatip kertang ru kum kata ka lip ha kren 13,000 kene ke mesin ka de artad ke mesin ka ban rajingra ka ba klando tam bat ka ba he do tam haper thai baro kawe kene ke mesin rajingra ka dan ya ka jingjrang napok kendau Shadu sebakut jong te unar jongka hado kemba laispa mitar duna kabamot bakala janya rengkat bat kane ke building kaba paunam napo kari Amerika kabadan hado laispa tam mita kane ke mesin kadan pat ya ka jingyar kaba hado arpau mita bat hakabai dai bat ka jingklan jongka jingra jongka ke mesin lai thu kala benra hado kemba lai hajar tan ka jingkia kimar kimata kene gawe ke mesin kadai ke mesin ka bahedo tam hakite kipor jong u Hitler kene ke mesin kadai katup siat bom kene katup siat bom lasna ningkong house nam siajar kendai spa lai pau kum sibenta ban pen kre abha nak benta ka thma ba baar hakaba kari Germany kalaplan yakiri hakelang sodong jong kaperthai kane katang tup kadan ya ka jingkia ka bahado siajar lai spa san pau ton bat kane ka tup kalaru ban siat ya ka jingjingai ya u bom hado kumba sau punyau kilometer malong hakate ka por kiri hakelang sudok ke perthai kil sapting sikat dai ya kane katup jangkari Germany ubriu ubala design lane lasna ya kane katup udai une ubriu ubade uspai nazi uta Gustav bat kum taru ya kane ka gun lakhat kertang dakata ka Gustav gun bat lasu danru kiba khatsen dakata ka Hitler gun
kene ke mesin kade ke mesin kabaheba bat kablasna na kabenta ban kit jingkit na kawe ke jaka syakawe ke jaka yakimar kimata kibahe ka kerteng jokane ke mesin kade kataka NASA crawler transporter bat kane ka NASA ka bade kilan hau-hau klasna kerpang ya kane ka mesin kum sibenta banra ya roket na jakasna syaka jaka bamot ban penher ya roket kane ka mesin lai thu kadan ya ka jingkia ka bahado lai hajar arspa ton bat kadan pat ya ka jingjrang na khmot cha din hado kumba sau phomita ba ya ka jingyar ka ba lifesan mita ba ya ka jingjrang na khendau she jrang pat hado kumba henriu mita bat kane ka mesin ka deartat ka mesin ka bahe ka buan baar kum kata ka mesin ka bala thau da ubenreu ha kane ka perthai kane ka we ka mesin ka bade ka mesin ti yakimar khendau bat ka blasna artat da kari Germany kane ka mesin la tip kertang kum kata ka bega 288 kane ka mesin la depsna house nem syajar khandai spa nyau phopra kane ka mesin ka deartat ka mesin ka bla thau do breu ka ba hedo tam haper thai barok away na pedang kitir mesin ki bala thau da ubreu kane ka mesin kadan ya ka jingjrang na po sejrang hado kumba kendai pusan mitar baya ka jingjrang na tedang syakhmut hado kumba arspa khatsan mitar bad ya ka jingkia kane ka mesin kadan palat 1,000 arspa tam ton kane ka mesin kadan ya ka jingkia bat kane ka mesin kalaru ban klong yakimar khendau khamtam ya udau yang hado kumba arlak 1,000 ton hakashi sngi ban menta kane ka mesin kala yo sendan ya katakan nam kum kata ka mesin ka bahedu tam na baro kijat mesin ki bala thau da u benreu hado kane ka jo ka ba menta